Kini kemas Bakhuid ingin doa ini utara kajing kesem jong ibio dari na amklo kajing terang ubah jong I dekat pantai penkelain berlangkar simyong kata jing terhaj kemen sim jong I dekat pantai kajing sungu jong usilvanus mukim berka betrelin an swear kepada psisnem kajing itu akan tiukurim jong ki pernah kepantau ke jing imbob ha pada kelawamut jong halus tekar. Sim jing ruai sang mas Bakhuid nomor laispa lai punriu. Laispa lai punriu. Shadu wadu trying it killing God baru. Shadu wadu trying it killing God baru. Gajing tiada Bakhuid baru yang bahutai ihayu. Shadu wadu trying it killing God baru. Ha kakatang pa pada kon pada mensem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong blay lembat kajing selok jong mensem Bakhuid kinon rengkat bad pi baro Hingga berpiru. kohan men kopara ngiyeng khmat jong blay hakmat kaduan kadupat jong ban benta ha kane kajing laniam ke Bakhuid te kumta token da kajing sngerit ngin pla yala ki jong ki pop barakhmat jong blay ngi ong bangi long kinong pop da kajing kloy kajing ban klag bamot ban I no ya kina ki pop kajing baro to kan menta ngin phai khmat su da ka ba ngi duwai ngin pen map na ka benta ki pop jong baro nga pla how blay badan bor baro pada pi kohan men kopara ban alale pop shibun da kajing perkat da ki tin da ki kam da kajing lek glat da kajing lek palat jonga da kajing lek palat jonga da kajing lek palat bakra we jonga namar kata akarpad ya kamaria Bakhuid kabayai sa gate soti ya kangel bat kirukut badapi kohan men kopara banduai nak benta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unisne yangi madalama biki pop jongi unyalam yangi sha kajing bom jukut amen. Tryken rat goblay isneyangi. Tryken rat goblay isneyangi. Christoma go Christoram go nong penim jongi penim yangi. Tryken rat goblay isneyangi. Tryken rat goblay isneyangi. Christoma go Christoram go nong penim jongi penim yangi. Tong ni aduai ngai ti lade yaki kam ki jam jongi baro ki ba ngi dei ban le man tak sngi bangin le eki da ke jing e yaw blay bangin le nak benta ke borom ke chung iwan rakmat jung try nak benta ki bapang bistom ki baduk ki bakerdo ki basem jenjar ki basem lanot ha ke jing e mge chung ki Koblay meuba lengba okon chung me la paniang ya ka jing shai bom chulip chung me na ka banta ki jaj ben reu ba ro to ai ba ki pai chung me kin la bani thu ya ka jing shai bapura jong unong su spa jong ki bada ka ba nang yai san lengba jong ka kin poi sha ka jing shai bom chukut daw try jung Jesus Christ kon chung me ubi imat basan sha rain kad bad me
ha ke jung yalong ka wei jong omen sim bakhut ublei junam la junam amen ka jingple na ka shithi baning kong yo anis Bakhuid ko ba id ngi id yaw blay na marba u id ni kong yangi lada uno uong nga id yaw blay paru isi yalaw para ulong balam ler na ba utaw ba id yalaw para ubayo i umlaban id yaw blay uba syam yo i bad yakane ka hukum nilayo na bad utaw ba id yaw blay udayban idru yalaw para utaw ba ngej haw jisu ulong Chris lakhaya na ublay bad utaw ba yaw pa idru yaw ta ubalakhana dakane ngi te pangi yakikun ublay habangi yaw ublay bad ngi ko ngu yahikum jong na ba kane ka long ka jing yaw ublay bangi ko ngu yahikum jong bad ki hukum jong kimlong ki bakhya na ba jar ubarak khana ublay ujob yakaparthei bad kane ka long ka jing job ka ba thomlin yakaparthei ka jing nge jongi ken ka tin jong utrai Isango ya ublay. Nomban. Hakmachangu simkenangu barokin wansya kriya utrai. Uri benim yumatu patoy balanyar kembaran usau sene yubatlah laswai upelaju basyampai tingim jangki tayula pelai lagi nolai juba rasnam jangki dongkabak kodong baru trayu blai jangi akmat jangu simkin damgu barokin wansya kriyu trai tunim slam jalan kisngi kirtam ai kaksiar na sheba na marusim tuai man lagasim tunim suklen terkisngi Bahu pahu kawagari Haru kliar kilumbang Tukan sesok tungkalebano Imarokin roikin par Akmat jongu simkin demnu Barokin wansya kriyu trai Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai ulaphainga banyala bikaku por babhaki badu badban punpunaya gajing lai lo chaki koi di Hallelujah, hallelujah, hallelujah. utrai don rengkat bat pi ka jing pule na ka gospel bakhut kat kum Lukas ka rom hame kotrai Hakata kapor ujisu da kabor jong mensim bakhut lalek pai sha Galilea bat kanam jong kalapriang keleng kata kari bat ulai hikai ha kisinakok jongki bat baro kilaya ro yeu ti ulalek shanasrat ha kaba lapensan penrang ba yeu bat ulalek sha kasanakok kumba ulajule ha kasngi sabat
badula yeng ban pule badula ai u ya ka kitab jong yonong itu lupa Isaya u la plit ya ka kitab bad ula shem ya ka chaka ha kabala tho umen sim jong utrai udon hanga namar ulapan sle yanga banyalap ya ka khubor babha ha ki baduk ulapha yanga ban penbena ya ka jinglai lut ha ki koidi bad ya ka jing imat biang ha ki ba madla ban penlai lut ya ki to ki basha ban ben bad ban penbena ya kasnem ba pediang hun jong utrai te ulakli ya kata ke kitab badul aino ya ka ha unong sumar bad ulashong bad ki khmat jong baro ki badon ha ka sinagog ki lapet chu dungong kumta ulas dang ban kren haki menta ka Sngi ya kane ka jinto lapen urlong ha ka ba yosngeu mapi baro ki layaro yu bad kelas ngeu short jingmut ya kiktin start ki bami na ka sentur jong u ka gospel jong utrai ka Chingera ya me ko Chris. ko hanmen ko para ngaku aban bu ke jingkeli hakmat jungpi ban pusan menta ke Sngi pikwa em ban yo ka jinglai lut pikwa em ban yo ya ka jing em ka batmai pikwa em ban yo ya kata ka jing em bom jukut ka ba utrai ulakular ka ba utrai ulwanra sha kana ka perthai na ka banta jungi lengba ka jingwan long breu jungu jubab ya lade ya kana ka jingkeli wat kilat kilenti banyo ya kane ke jinglai lut banyo ya kane ke jing em ke batmai banyo ya kane ke jing em bom chukut klempep ladangi puson bah na ke gospel bat kumjuru na ka jing pulai ke badengkong ka bang yo snyo menta ke Sngi ngilayo lupa bat ngilayo i lupa ya kine kilat kilenti banyo ya kine kijubab ya kini ke jingkeli kiba ngilabu hakmat jungi mentah ke step kawai ke pon ke ba Yohanes lengba ke jingpule ke benengkong uyatu yang abade pi nengkong na sabe ngidei ban it yau blei namaru blei ulong ke jing it ban ngidei ban penpau ya kata ke jing it ke jing yau blei da ke bangi it ya ki para breu ke jungi kane kedai ke ba Yohanes u khot wer yang abadi pi lengba ka jing tho ba khoj ka jing pulek badengkong i joblei ningkong na sabe namar ka jing i namaru blei ulong ka jing i bad habang ilayo ya kana ka jing i now blei ngidai ban ai keliang ya kana ka jing i ka jong blei ha ki wei pat ki breu knang ba makiru kinyo ya kane ka jing i blei ba makiru kumju kinang la susu ban sam ya kena ka jing it ke jong blei ha ki wei pat ki breu la dang isim khia ya kena ka jing kai jong u Yohanes ko hanmen ko para shisha kena ka perthei kam don jing isi shisha kena ka perthei jing menta kam don hapadeng ka jing ya kan at shisha kena ka perthei kam don hapadeng ka thama la ne kino ki jing jia ki ba sniu ki ba harukom keleng saudong jungi la da mangi ngi it ya ki wei namar ngi layo ya kena ka jing it blai ka jing bom nyau kor jungi ya kena ka jing it ka bau blai ul ayengi bad bangir ngim it jo blai ban ngim it ki heman ki para ka jungi der mata kadau ki ne ki jing sniu ki wan tap telup ha kena ka perthei bad ha ka jing em jonga bad jong pi kumju habangi phai pat na ka gospel adli ki mat pusan ki bangila ban shim haba ujisu ushim ya katoka kotli ban puli ngiyo i laitali ki contain ki bau jisu ong laitali ki point ki bau jisu kuran hanrei ngako apan shim atali namar ka balai ka dei ka jing lai lot ka ba ma u lawan ra sa ka perthei
ban jubab ya kita ke jingkeli ke banengkong iladap manta ke arab ke balai ke bangi dan kam bansim na ki kentin ki bau jisu pule na ke kitab jong prophet Isaya ke banengkong ngi bau jisu sedang ban pule ke jing tho ba ko yu ong ba mensim jong blai udon hanga u jisu habau sedang ya ke kam yalab jong udap da ke bor jong ublai da ke da mensim ba ko Manga mapiru kohan men ko para lada ngi wat ya kabor jong mensim bakoj man kapor lada ngi pentemai ya kene kabor jong mensim bakoj ubadon ha ka jing im jonga pat jong pi hanga pada pi klempep kapan klan yangi ban le persha ya gejing sneu baro ban le persha ya gejing e baro klempep habangi don barabor kabor jong mensim bakoj bat ngi la ban job ya baro ki bawan persya ya ke ke ba ngidon ha gejing em gejing ke ba bahaga benginon ngilaban le persya ya ke basneu dari mata kedau kumbau jisu udap da ke bor jung mensim bakoj mangaban mapiru man ke por ngidai ban penthmai ngidai ban penrem ngidai ban penjeleu ngidai ban nang pen ya susu ya kata ke bor jung gejing don jung mensim bakoj ha gejing em jungi habang idon ke bor jung mensim bakoj klempep ngilaban yo ya kata kejing alai lut ngilaban yo ya kejing em ga batmai ngilaban yo ya kejing em bom jukut kejing em balawai nang dapat ujisu uplit ya kejing tho bakhoj uplit ya kejing tho bakhoj upule na kejing tho bakhoj manga ma phiro ko hanmen ko para kadai ka ba don ka me ha kejing em ga junga ga jungpi man kapor ngidei ban puson ya kajing tho ka bakhoj ka bangi pule kajing tho bakhoj man gas ngi pule na ke gospel ngi pule na ke sithi ngi pule na ki kitab nong yutulupa na ke jutang ke barem klampep ngi pule hanrei ka bas nusi bat ka ba duna hanga badapi bangim sem pusan ya ke ke bangi pule bat ngim sem im ya ke ke ba ngilap pusan bat pule mentagas ngiu jisu ukhot uwer yang abadapi lada pikwa banyo ka jing lai lot lada pikwa banyo ka jing em ka batmai lada pikwa banyo ka ta ka jing em bom chukut pidei ban sem ban pule ya ka jing tho bakhoj pidei ban pusan ya ka bat pidei ban em ya ka kanai kedai kita ke jubab kiba ujisu uai hanga badapi kumno bangila banyo ya ka jing em batmai ya ka jing lai lot bat ya kejing em bom jukut ko hanmen ko parato ke nyun pusan hato ngila le em ya kine ke tlai teligi pon banyo ya kine kejing lai lut banyo ya kejing em banyo ya kejing em bom jukut and yoro ya Jesus Christ Junom la junom amen ngin yang ngin pla ya la ka jong ka jingej ngangej aublei pa badan bor baro unong tau ke neng bat ke kendau padahal Jesus Christ kun bamarwe jungu utrai jungi ya balapon naman sem bakot ya balakana kamaria te sati bola shala bein popian tius pilatus nasanar pnai u layap balateb yu layar ke bayap hagas ngi ke balai lami pat ne ke bayap ulakiu sabeneng usang sengapa do blai pa ban barbaro nang tawan pat ban besar ki bemet ki bayap nangei hau man sim bakoj akabalang katalek bakoj ha ka jing selok rekoj ha ka jing map ki pop ha ka jing ni pat ka do pat ha ka jing em bom jukut amen Life spot in your pole.
Toduai ko para bagajing kenya jung abat jung pi kalong bapanyang hona kemadu belai ko pa badan bor baro. Tau try pidang kiyan gikti jong pi. Na kebenta kajing Robert berambat kateng kajing kajing mentoy yang ibat balang ko jung baro kawai. Ko try to pediang ya kajing terwa jungi da kibala penlong ya kajing ai keliang bakrau buram. Bangi kibat terwa ya kebamela ai ngilong kiba syong hok ban pediang ya mehi. Dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai udon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. To kentiu ya laki danot. Kentiu ya ki shau. Tong nang utrai ublay jungi. Kasong hok bat kadai. Da sisya kalong basong hok bat kabadai kadai ti jungi bat kajing penim yangi. Haman la kapor bat kajaka banai ngu yame. Ko kan rat ko pa bakut ko blay badan bor bat bom cukut. Namar menta kasngi melapan pau ha ukris ya kajing maya jong kajing penim jongi. Kum kajing syai ha ki jaj ben rew. Ba enda haba ula pau ha kajing long bayap jongi. Me la tau tmai yangi. Ha kaburam jong kajing long bom yap jongu. Ba namar kata rengkat bat ki angel bat ki ark angel. Ki khats em bat ki hima. Bat baro ki paj benlin bat ki bor jong kabeneng. Ngirwai kajing ruai yaro yame. Ba ngipan bena klem sange. Bakhuid, Bakhuid utrai, Bakhuid ublay kipan, len bat bertek idam, da kaburam jong me. Wayo sana jadrong, wayo sana kemkut, wayo sana ublay. Kaburam jong me, wayo sana jadrong, wayo sana klemkur, wayo sana yublay junon. Da sisya melong bukod kotrai ketame jong kajing kuj baro. Damar kata ngikir pad ya me topen khoj pan kentang ya kine ki jing terwa jungi da ka bapa ya mensem jung me kum kam cher halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino ya u badala kaman snobha ula priang ya ke jing sha sutam ula shim yokpu bat kabaingu ya me ula kedia ya u badalai ala kesenran u ong to shim batobam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi hakajukur kam endala la yabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pi baro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gachutang batmai bat bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jong pi bat na kabanta gibabun na kabanta gachimap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Ngipen benar ya jing ya jong me ko try ban ngipla ya kajing mi pa jong me aduh bamen dawa
du bamendawan Namar kata ngi kerpa ngi kibapan menta ya kajing yap bat kajing mi pa jungu ngi trwa hame ko try yukpu jong kajing em bat yak kuri jong kajing pen em ngi dai nguai dam namar malanyew yangi kibapit ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da kabas ngoret ngi kerpa ya me bangi kibayo menta kamat bat kasna mukres ngi long kibala panitali ka wei daw men sim bakhod Tokan mau ko try ya kabalang jong me kabla priang hasetelak ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing it ringkat badulio ukpa ba ko jungi Wilbert to bishop jungi ka kanhun ki bishop bad baro ki lingdo tokan mau lemro ya ki hanman ki para shinrang bat kan thei ki balayat ya da ka bakarman ya ka jing me pat bad ya baro ki balaklat no a ka jing isnei jong me to pediang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me To isnei yengi baro ngi kerpat yeme barengkat bat kamariate soti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerokoj ki belapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bentalem ha ka jing em bom chukut bat bangini ro bat pandan burom yeme daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembat u bad hau kan long hame ublei pa badan bor ha ke jingilong ka wei jong men sim bakhut baro ka borom bat ke jingero junam la junam amen kumbal hukum yang ngi daw nong penem bat kumbal hikai ngi dak kitin blei ngi nod ban ong kok pa jungi ba ham neng long ka bakhut kerteng jong me mai chumi kanong komon chumi I can do ba hab neng kai ngi menta ka jingbam chungi ka ba hala ka sngi batama bi ngi krengkang chungi kumbang yuru ngi ma bi ka blas ne ngi badwad yalam ngi sha ka jing pan choi henry de pan lai ngi na ka bas neu to pan lai ngi karpat ko try na ka jing snow baro ha ka jing spon jong me to ai jing sok jing san ki sngi chungi Knang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelanti ya ka jing kerman bakhoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar ka jume ka long kaima ka jume ka bor ka buram junam la junam ko trai Jesus Christ me blong ha ki apostol jume ka jing suk ngai api ka jing suk junga nga ai api wat pe ye ki pop jungi henro ye ka jing ngai jong ka balang jung me bada ka jing sbun jung me to ai ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jung me ma me ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka nan barabor rain card bat pi ru to ngine trwa ya ka da ka jing suk I wei hai wei pat ka jing suk bat pi Go kun lang bro chang ublei me bagin no ki pa na perche usel sen dei yangi go kun lang bro chang ublei me bagin no ki pa na perche Hakme kun lang broad jong oblei hakme bakid no yakipop jong ga perthei suk yang ei blasakhat sha kan ga jing khawai jong ukun lang broad
ก็กันรัดนำชมพาวประมาณรวมปอกยิงกันจงอาฮันเรชองตั้งเตียนกันมันเซมจงอากันสักยาอีกันมาบัดกษณะมุคริสกันรีบัดกันยลามิงีชากันจงเอ็มบอมจุกุนอาเมนดีลาเดฮาจิซูหากันกปอร์กบคุดกบกันตังกปอร์จงกจึงไอกจงอูนากบันตาจงอาบัจงพีหากบามาอูฮีดาลาเดอุบเลยจงีอุบดอนริงกัดบันงีอุบเอ็มริงกัดบันงีสัจเซนอุวันบันรงหากระโนดกจงอากจงพีตากจึงลงดอกจึงลงสนามกจึงอู
leng ba kene ka Eucharist Bakhuid ko hanmen ko para nang IT telan yala de u knang ba pila ban pendep yang kibamu khot yang abade pi ban le menta ke Sngi leng ba ge jing pule I yoble kumba mu le I ning kong ye pi I je ki wei ki para breu I je ki ba hinga sam jong pi na maru blei u I je pi ba pen pau ye ka ta ke jing I ke jong pi ya ki na mar ba pi I yoble kum juro nang pan ham shushu ya ka bor jong man sem Bakhuid da ke jing duai ke jong pi da ke jing IT ke jong pi yala de u da ke jing em ba pha jong pi ule man ka Sngi ya kten ke jong blei puson ya ka pat em ya ka knang ba pinyo ya ka ta ke jing lai loj ba pinyo ya ke jing em ka bat mai ba pinyo ya ke jing em bom jukut ko hanmen ko para ngipan ko bor no blei ngipan ke jing Sngi ke jing u ngipan ke jing klain ke jing u ka jing shai ke jing u hangi tong in ya duai to ai ngi karpat ko blei badan bor baro badaka bor jong kine ki jing maya bakantang en yai pen skam ya ka jing em jongi daw kres utrai jongi utrai udon rain card bat pi u blei badan bor baro un kurku ya pi ukpa badukun badoman sem Bakhuid amen to lesuk I chakriya try da ka jing ye I jong pi mar kalyang Isngo yao blei. Number South Park Country. South Park Country. Ngisiongo, ya kak tin jango blei. Balai ya bertei. Ngisiongo, ya kak tin jango blei. Balai ya bertei. Tinu blei kababelam, tinu blei kabashisham. Tinu blei kabam julaban baklan. Isango, ya kak tin jango blei. Balai agak bertei. Kaburam hau pa berkun musim Bakhuid. Kumalang apa meningkong puji utah berabur jinam la jinam amin. Enyeroy trai Yesus Kristus. Jinam la jinam amin.